Public hearing. Public hearing. Three cement limited. Go back. Go back. Three cement limited. Go back. Go back. MDA government. Down, down. MDA government. Down, down. MDA government. Down, down. Kajaintia National Council JNC ringkat kinong shnong kadai stong kabahap hapok ilaka nongkli East Giant Hills kila pelong kajinga ki shongkalan mengor hakmat ke office u Deputy Commissioner Klerian hakashipau tarik no pra kani kajinga ki shongkalan mengor kalong ban persha ya kajing temu seng ya ka karkhana Shri Cement Integrated Cement Plant hakashnong dai stong dakabakdo baka sorkar kamshumnale AA halor kajingdi jaka bean lada ka sorkar ka kwa bandon ka jingshong suk shongsan hapo ka district pensangi shisendan ya ka public hearing ni jingpen sngopat ba ka bathmu ban pelong haga khat kandai trik no pra hashnong daistong klam ka no kuno jingpen ibor na kalang sorkar ong president ka JNC masambor milingdo Ula ong ka JNC habatok kit benya ya ki kot kisla jong kate ka company lalap baka jinga dia thiet jaka kalong bean namar ka jinga dia thiet hi kalong tang hapdeng ubharat Sharma ubamikmat ya ka Shri Cement Limited bat usarpai bhas suklan ubakam ba uday utrajaka kani ka jinga dia thiet jaka kapan Kenya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act Kakandai Spa Nyopuwe, but ka Giant Hills Autonomous District Council ADC rules ong President ka JNC uba sambor milingdo. Tanakiliang yung ka Giant National Council. Haden wanakiliang ka Meghalaya State Control Pollution Board da pumi ka ka notification wadaw ka public hearing. Hagani ka kandidaterik yung new bunay hadaistong. Ta inilang ka sen hawa pat wasli ya ki kot kisla yang kani ka company chemi wato ka jingya daya thet ya kani ka khandau man go ka wabean ne pha ka jingya daya thet man go do perdi yang to Bharat Sharma wa represent ya kani ka Shri Cement wa ta usarpai bha suklan wa kam wato utre thau tang wam em ka jing sakhi yang ki wa hachnong lene yang udaloy lene yang ka district council ta hejoi por le ha jing sket ya wa em kam kani ka jingya daya thet to yo borgi na ka state government kam ka Meghalaya Land Transfer Act Henry yu ya kanila memu bot gi daya le start bagi do praki don hi takini hi jingla yang ki man go ka wabean ta ina kaliang ka jan sihren wada cheme ya gani dabo jing thoi chao deputy commissioner yang ka East Giant Hill district dabo jing thoi la cha commissioner and secretary yang ka revenue department hejoi por la depan jingche na ka JHDC hejing ito wakani ka benta tang wa kawas nyau siu ang wahadun ne kasengi MU kanu ka jubab na kaliang yang ka government ta ina kaliang ka JNC kam haden wa da bo ya ka jing thole da pempenapaj bae wala da ka sarkar hi wamle ka kayi helar kani ina kaliang ka sen da penmani ya ka jing ki ta kani hi to ka jing sedang yang kata ka jing ki ka yang i ne benta wo percha ya kani ka jing daya thet ya kata ka khandau bat kamjo le wo percha ya kani ka public hearing ne ba haden go da bo jing tho i kam ka sen da lai le wo lai survey ya kata ka thau wadau penman ya kata ka public hearing chemi wo to ki sudong sukun yang kita ki thau to ka hali ta lada ka elat hi ya kani ka company wo lai go chakmat ya kani ka jing tmu go yang ka da kta go ya ki nong rep ta da sakhi pile ne ka sngir wada bon na ki nong rep ki wada khamtam ki waman ki tri hali dai amlang gi wi ne ka sngi khamtam ki nong chong chong yang ka dai stong waki wa leso chnong ki wa jan chnong wa kadai stong da wan support gi i kam ka JNC ne benta gani ka jingi ki yang i wo pen sange mardor ya gani ka public hearing ta da yo chuchu ya ka khubor ra kini ki nong chong chnong wa da am ka jing cha maham ka yong ki khamtam kini ki wa percha ya gani ka company da am ka jing maham ya ki da ki tu ki wa support ya ka jing wan yang kani ka company ti ka wi ka message ko upha cha ka government la da jia ka nu ka jing jia ka wasnau si ya kini ki wa percha ka government ka police department to chim go ya kajing bakle ne bha impriang ya kanu kajing lebor ne bha lada ka halor wa kini ki bru datang khan ya ka an lada ka government dang elat go lai kini ka public chakmat lane ya kam kini ki bru ka government dang elat go o maham ya kini ki wa percha ya kini ka public hearing kani hi man go to kani ka sarkar man ka sarkar ko elat ya kita ki kambe an sakawi lada ka sarkar hi wam sngap go ya kani kajing yakhi ka wa jai ka yong i lada perchang ba go ulai pemanda ka bore kani ka public hearing lada kani ka public hearing yo alat go man kani ka public hearing la ine ka yang ka senyo ban se i daulai sedok cha high court ni benta kani ka issue ni ba
untuk duk pengkhan go ya kami khala lan transfer act ni ba kani ke jingle yang kani ke company de pengkhan go wat ya ki an yang ka 6 schedule ni ba ka 6 schedule hi de khanglat go ya nu ubar jela bo thau haki thau ki wada em ke jingyada na ka 6 schedule te imban se la da habula chdo chakot la oile percaya kani ke jingle yang ka sarkar bangin wan hakani ke jaka banis nak tilang bat ke JNC na ke dau ke jing koi ke jing wan ke tri simen ban thau set up plan ha karasiang bat lum percing ke jaka ke bempat jengai na ke senong laistong ke ba jing jengai kolong dang duna 1 kilometer te halor kene ke jaka saudong saukun nami ngi ne sep ngi ne citi cetei dei dang don ki heli pentor ke ba ki ba lebu do long swa man swa bangi imja po na kene ke kendeu ba lebu lepa da boleh nong bu nong tau henry da ki peteng benriu la kat no peteng la ar peteng le peteng benriu ngi chong ka snong dai stong ni imja po na kini ki pentor heli ke ba bat rep keriang bat ki jingrep ki bubun jai ki chur ki jep ki sok ki pai ha kini ki jeka ki long ba tebat baru ulong ba ha kini ki jeka klem sbo bat baru kerijan tia ka itu bat ketip tikna ba ukhaw nong kle ulong babahan ki khaw ha kerijan tia bat hapo bakal yaro ujhoro ulong babahatam na kini ki jeka ki nong kleriat ka ni ke yo ha kini ke yo musai kini ke yo musai mo pungkat ki kham kloi bat ki kham snobha banthit yo ujhor ubami na kane kari nong kle namar ude ujhor babha ubamlong sbo de da kijing bha jong khandeu la pelong yo ubabha ti chibon kijing mentoy na kane kari bat ha kejo por longba kini kijing wan jong ka karu kan pensniu yo keler khoj bang juri monsen kan pensniu ya ke umbam umdi bungi jumang kamban ring nakiwa doj wa he wa rit sa ke heli pentor ba bat kido do kha bodon umro lada kani ke komiti kani company kan wan kin yap lut baro bat ngi kum kinong song snong om tang ya ke snong dai stong henry ya baro ki khandai snong ki bodon hapo kani ke area ki bodon hok ki don ki bedon ka hok ka hali ke pentor ki per ki sra ki mesi ki belang ki jingri bubun jaj kini baro kinduk kindam no nomar da ka jingmi jong kene ka tedem kan tablut ya kemeriang ya kendeu ka siap bat uplang bebu unong tau ro umlong su ubabit ban penan kam na kata ka daw ki jingduk ki bubun jaj ha ka jing im jong kane ka jaka hapo kane ka elakan klik jongi bat kumjuru lara kayo alat ban senahang ni daw ka jingjan palat jong nagani ke jeka hak senang dai stong hapo senang po thau jong ngiru kini sibun jai ki jing sniu jing thala na du ka drok adu ka kiat ki khalai ka yamalai kumta ter ki kun samla jong ka senong ngi kum ki kristan ki kun samla jong ka senong ro kente bat senrang kinwan ngat sakani ka jing smabha jong kani portei hadin habut ka balang jongi leni ke senong dai sang kan wiar kan jano na kani na ki jinglong jong ka kumbang long ki kristan ngijing skriblei kini baro kinduk kindam no kan tablut yengi tang de jing sobha sang portei bat kat ba ka jing tip jongi na kini ki nong pudiang ya kini ke cement factory ha kini ke jaka ki thu sai yengi ba lada kani ka set up plan kan wan hang ni ki briu no bar jong kari kin donda ki khatar khatli hajar ngut ni hapo elaka nang kle borok ke elaka kle ni don hapo si fe hajar mut kat ba kani ke set up plan kan wan ra ye ki biru na bar jong kari da ki khat ar khat lai hajar kumta ngim tip thu ye ke jing pulmar bat ke jing sniu jing sala ke bam la tu ban betai ti na kata ka daw la don lat ni kerpat ye pi kam kuseng wan ye lam yun ti ngi kum ke snong dai stong te halor kani ka halor ka jing objection jong ke snong dai stong ka don sa kewe ka office kata kalong ka senjuk kinong rep leni ka asosiasi nong rep ka ba yele ya kini ka kam te hakani ka klimat ka snong ru kan komplain ya kini ka jingle jong orba snong ka kani ka senjuk nong rep ru kan komplain ya kini ka jingle jong rongba snong ba ula le bi an uyai like na ki an jong ka snong bat ulai anusi
klaim definitif ya ke dekot jong ke senong klaim definitif ya ke senong leni ya ke dorbar senong ai tang marwe ti nak kita kadau haka arteri jong bunai khatar ada kajing pelong dorbar jong ke senong haka por khatar baji mensni baro kilong milong pa ki kun serang kun kente kin wan nak kita dorbar bat habang yep ngikren sepang kene ka pang kumta ul pengkenya ka an te ka dorbar senong baro kowe kala penhiar sopino yo nado ka arteri jong bunai khatar te bat hakatu ka por kala thung rangba senong da ubun lang perngap bat uskatri senong da alen bay suklan te kini kin sedang ya kajing tre kam jong ki nado ka arteri terter hadu mentah bat sakmat kumju te hakane ka darbar ka long biang ha ka praterik ka darbar senong ka simti da kidigi nongkit kam batmai ni kum senong ila thochi thi sa u rangba senong berim bat subscribe berim ba unik buno ya kisil kikot kisla hakmat ka dorbar namar latung rangba senong ba latung sekali da ke senong restong te kumta da jing mesin ngaurit ngi kerpat ya ki bikin lekbo ya kini kikot kisla kisil henry hadu mentaro kinambu ki yang persapan ban yangi kumta ke senong kamban se ban ye poi sekene ka thong bat ban le ye ki dan kam kiba nak benta kene ka set of plan ka kajing tmu jong i kalong ban penbha ya ki imlang salang ban penbha ya ka rep keriang ban penne pensa ya ka meriang ban penne pensa iki ki wa ki lum ki wa kumta baro saudong saukun jong ka senong jong ni kwa ya kajing bha bat kajing sap kajing impeteng na ka peteng sepeteng ba kat ba ki briu dang don hakane ka pertei lada ki heli ki pentor ki nom long su ban rep bar khau te ni kum ki nong song senong tu ka jakatu ka than jakatu ka jaka cisen don ngin sayak yak tangan ngin siap tangan bat ngin sekala long ki nong pet wir nomor ki jingrep ngi kim long su kumta amban si ngi kum ki nong song senong da naga bentaman wat jakpo ti na kata kadau ni persajur hadu kata lagalong kat bolong ru nginom eno ya gini bangi deban yak seprang kal dang don kalenti kesengkeng ti na kata kadau hakene ko puar ni kerpat ya ki paranong wan hakene ka dorbar ni hakene meeting nadu ki lum nadu ki snorim lum thari bangla lum serangan lum thme daistong bom kusmi bakini sno lang lemmer kesnong daistong bangi man nang klan kene ke jingi le bat ngin yo ka bor ke jingi teli ke long ka bor ong ka tin te kini baro kendai senong kini yeng lang ke ju ke jing perkat ban be no ya kene ka san plan ngidap ke jing ngi ap ke jing kermen ba krem aratin ngin job no ya ka da ka besuk